Perlog ba sa sisen part nga padiang subhabat nga ay kublay pi kamtam de fi ki baju kursan ya ka channel ga jonga ti hagani ka por adon sagwe pat ka topic ding ba ka heading jong kani nga ngai pilas nguthu ka ka video ka bangin ya sangap bat ngin page menta ka jing sha hack ka jing sha le fraud bat ka scam kini gidi gilai teli gi benta ki bahagani ka video nga kwa ban ko ba menta ka kidin fraud bat scam kam de shu ka kentin ka batmai kamtam hagani ki juk ba menta onru ki breu ki langat hakini ki kam e ban snguthu khamsa ai siphangani sipangkumnung isa fraud scam na sha hack link bagi mobile phone ngadan man pensai sa phi yakini rom don bun ki jat fraud dan scam ti menta ngan batai ya phi link bagani video katto kat ni tli ki jajing sa le fraud scam ti shwabing ni lech ka ka baningkong kata ka advance fee fraud mah tin pareng ti ngakapat ya phi ba ya kani ka video so bha ya share lang siki prog bam ju banai kita jing cha hack cha le fraud share lang siki khnang bakin yo jing kai la ne kin tip la kum no kin la ban ya dai la de gawe ga dei ka advance fee fraud ka e gani ka advance free fraud ha kani ka jing cha le fraud kin don ki breu ki ba tun pha ya phi link ba ka message ha ki mobile la ne ka email jong phi Bapin hap ban siu pisa kata-kata hajar kin panru ya ki information detail jong pi na benta ban poi ya pi ya kita kin pinbe jure fi daga bakin ong pi yo give lani unama jong pi ula sya select bapin yo kata-kata lak tikin sa ong ya pi na marba hap siu ya ka tax ti pi hap ban pa ya kata kapisa kum kini ki scammer lani kin nong le fraud man kasngi kin pa sa bon lak ngut ki breu ya ki message jong ki Daja gi babiete la shiyo ai kum mi kini ki jaj la daja pi phim dei ban ngop kin batha kum no ban siu kum no bapin klik ya ka link baki sen chapi dei ban husiar la daja kum kini sakoi pat kata kolong ka baar ka jing sha le fraud hakini ki sngi menta kolong ka lottery ka sweep tickets bat ke competition kini gi dei ki jaj jing le fraud ki basir khai bha ka lottery le ka ni ka dei ka wei ki jaj jing sha le fraud ka basir khai ha kini ki sngi ba menta don ki bayo ya ki message la ne ki email ba phila job lottery na ne phila lottery nga thrai phia sung thu kin ong ye phi ba phila job kata lak na ki company lottery kin pha ya ka message ren kat ka link ha ka mobile jong phi bat kin ong ba phi hab ban siu pisa kata hajar kum katak na benta bangin la aban transfer ya ka pisa sya ka account jong phi pajba ya kum kiniru phim dei ban ngop lani phim dei ban ngai namar la bon ki breu ki bala sya riam hakum kini ki jing sya thok la da philangop hangta la jot bon ki bala sya thok hadu baki hap ban seilut ya ka pisa bagi don namar kin penbej na ka si hajar kin ong pihap ban siu saar hajar na benta kata bat kumta terter sa sisin ngakwa ban ong biang bapidei ban husiar ikum kini lada jahafi kum kini tu tip bakila dei bet kijing syale fraud hanu kabalai pat kata ka dating and romance scam lane fraud kani leite na ya batai syu kani kijing syale thok lelei kadai ka basir khai tam na ki basir khai khambon hi kadai ki sinrang ki bangat ha kani ka jing sha thok ki kin thai ru om tang ki sinrang la don ru ka we ka jingja badang suja ya uwei UMP jong ka di Bangladesh ngam kwa ban patai sipang kata hangni bat nganget POE haki khobor lane haki social media ling bagi video bon ki bangat ha kini dei ling ba ka jing ya kendu perlok ling ba ka Facebook Instagram kumta terter namar ki senrang tang siyo i ya ki kentai bakam isyo jadu kilas dang ban fa friend request klem da tipat kadai ke bakum no siyo i tang ya kadur na Facebook langop suki ondalaya teks lakwa sa kajing ya kendo lada phim husiar kum ya kini ki jaj kajing ma kajing im kalong hatmir kajing jot don bunru ki senrang ki baju klik lani install ya ki online dating apps lani klik ya ki website ki balong kum kini syak blackmail bat syak berngem penklemran bat syak dawa pisa ha kini ki brio ya kum kini ki jaj website ne application dewan kiar long ga jingma bakrau na ga banta ga jing im ban involve than lani ban pinlong interest than ha kini ki online dating app lani ki random apps bon ki kenteru ki be kandu prolog link ba ka Facebook
suki onda kelas dang ban ya shania abha iwe ushin rang ulas dang ban kular ban I give lane song pisa kata lak unpa ya kita ling ba kadur ba kane ngala ready na banta jong pi kikin tegi bangat dah gini bunsin kijungat bat kijukenduk bat kibriu ki ba ong lade mengide ki foreigner kin ong ngala de pa ya ka pisa kata dolar bat menta ka don kam ban transfer sapi bat pidon kam ban ai ka bank detail pan card aadhar card bat pihap ban siu ha kane ka link kata hajar kom ka transfer fee bat kan dia pisa kan sarung ha ka account jong pi pralok long ki bahusiar pintang susiu ya ka pisa tang kata lakut pin pun netek ha utu numbaru pinom yo syu tang mario ya ka pisa na pi un blok udwat ya pi bat pinom la ban le ai syu te kumi kini ki jajing sya penbe ngobah kiar lai ding lai mau wat omlin ban le wala ni wat omlin ban ngob hakum kini namar ondala sangat pinsas ngutu kibala sangat kis ngutu ya kata sakawe pat kausau kalongga komputer hacking hagni ka benta pinsa hack ya ki komputer jongpi link ba ki malicious software dei ban ker naga ba pi install ki software khamtam ki ba phila ban download free na internet kum kini ki malicious software kin hack load ya ka komputer ba ya ki data ki badon ha ka komputer jongpi on sa control ya ka system jongpi pin sa blackmail ya ki dur jongpi lada pi save ha ka komputer ke jongpi kani kurkom hack ka jujaru ha ki mobile jongpi lada pi ju install ya ki unknown application ha ki mobile ka jing klik ya ki unknown website kaniru ka long ka jing ma hab ban husiar haba browsing ya ki no ki website haba install ya ki application day ban download back na Play Store nang ban long safety ya ki mobile phone khamtam tu ki baju pendon kam ya ki video editing software bat kiwei ngaku ban ong biang sa sisin ba pi ki baju melien ban wat ya ki software ki balong free ban yo na po internet hoj pla ban yo bun bha endrei daken mau pat insya hak ke sistem jong pi ki software kim dei ki batat ki bangila ban yo unong sinai ka software upran kam da ka buj da ka bor ka jingnang ka jing start bat kawai ka software ka syong dor da ki pau hajar lada don ba penbe ja fi pila ban download ya kanela ban yo free kumta ter na ingej bat wat om ngej sien ba pila ngej hangta lakut sa kawai bat kalang pesan kalong ke online shopping bun ki basa thok hakini ki online shopping lada pi shopping online dai ban lej bet na ki online shopping app ki balayo jing itu nak sarkar kindon ki online marketing lene ki online apps ki ban pak siu lupa ya ka pisa bat kin sekular ban penpoi ya ka tiar ka ba pi online ha kata tarik dai pause kata tiar kampoi wat habalakut kata tarik bala buru dan teng aba pi order ya katiar kimpoi da kata katiar ba pimut henrei poi da ki duplicate aga durgen pin itnat bha anda poi sa pipat kalong da kumwei pidei ban husiar haba thiet jing thiet online ru te sa kawe got kompan riu kalong ka charity and medical scam kaniru kadai kawe ni ki judge scam bun hagini gisngi ki bapen pau bagi dan kampisa na bentaban pak sumar ya ki bapang ki penmi hagi video lane hagi internet ringkat ki QR code ban chusen pisa ya ki kin pen sngau sapi bat ken kerpat sapi haduk teng pila kala isen shisha hoi dan ap teng jongki ki be kendu shisha kum kita ki jajing lane kum kita kalanot don pat ki bri ki ban sim kebu da ke le ya kani ke jajkam da don ki jingja kum ki jingja slei nyu jumai lani kinu ki jingja ki balong penjulor kum kita tertel te ki bri kin sim kebu bha gini ki por kin ong ba kin thok sapi kin ong ba den ta kadau ngila jot ngila du ngila long kumta tengi kerpat susun no ya pi penya no donation na benta kita kilanot kum kini habban husiar pajba kenang ba pin laj na kejing sya thok hoj lada don ki briu ki bawan da kalenti ka badai kum kita dei bang ong ba long ndrei long ndai habban husiar pat na kumta ta ki briu ki bawan ban le thok kinyo na pi kinyo sana we kinyo sana we kumta ter la chulum de kilak man kasngi ya menta tangkat ni lada pisnguh tenat sungguh pas share lang ya ke video syaki perlog jongpi kenang babaro ngin long ki bahusiar bad om sya ngop
ki jing sha le fraud la ne sha le top la ne ban sha hack ye ki mobile ki jongi kuble shibun